Meghalaya Human Rights Commission MHRC Shillong kalashim kam mardor halor kajing yap bas new bak jong Samla Nathaniel Sotun khat nyos nam karta uba Pule class 11 high school Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Mauplang menha kad no pai sngi jong ka arpu pratari unaitung araja arpu saw Kumban syukudau bau Samla Nathaniel ula yap kat bau dang krek sum haka hostel jong ka school haka bala subajur padai na kadau ka Lympat ka boarding Elektrik ka commission kalau batha ka principal jong school Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Mauplang bat kumjo yo chairman kam managing director Meghalaya Power Distribution Corporation Limited Mepdcl ban pha ka Kaiphod ka basai ha lanishwa ka khatnriu trik unailar arjar pusau Hakapor sauduna IA hakano pai sngi jongga arpu pratari unaitung araja arpusau kibor penyat school JNV Mauplang lem ki khana basa hostel lang Mario jingtem bau Nathaniel ula syak bat haka boarding kila lek banyarap bat kila penkit marmar sa Mauplang CHC Henry laong bau laklat no halenti Kakme bot kupa lem ki bahayeng Mario jingtep kila mare syakate ke CHC barhadien lawan kit no ya ka basa jong u shalayeng halaban haswa bakin shimrai ban phatle postmortem ya ka basa jong u naga jingbam shai law new Samla ula yap shisha naga Lympat ka boarding Elektrik ni na ki wei pat ki daw Haka jengakren bat ki khana ki basa hostel bat Pule haka ka school haka arpu khandai trik unaitung araja arpu saw ki thu Bagi labu jing tho sa ka principal Shibnai Menshwa bakan penbiang ya ka boarding ka barathut bat wanra jing maya ki Kila ong baka boarding Elektrik ka par haki artli ki hostel tang suslap ka beneng balada penme pakharu ki mi tedam bat benrap balada ki penme boarding tang no way switch borok ko ka hostel ka me boarding lang bat ki im haka jings ir mensim Kila ong baka de ka jingbam shim khia ka principal ban pen bhai ka boarding ka bala lam shaka jingklat bas new bak Samla Nathaniel kat bana ka liang ka principal ka Nilam Sharma pan kala ong baka jing ujor ki khana ka de ka jingdo boarding hakite ki artli ki hostel kala ong baka long ka jingja ka bas new bak bana ka liang ki bor pulet kila wan man toket bat yet penya ya ka jaka bajia ka te ka jingja Kon ba iet ngiju shat jing bam man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngiju bam ye kini kiju ki jing bam man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Rai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki khma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong Nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ka jingbam bantei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ka jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khaw 45 pabyang bhabat ngi. mai uni khaw tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong khaw kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khaw mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha karu kom bu ne ru kom shet kom ba fi ju shet yu khaw ba fithian kom ju ru la shet ya uni u khaw okum ta te khon ka jing bang ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya